Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka Khasi Hills Autonomous District Council haka arpo artarik ubnai risau arajar khatpra kala rai ban wanra daga resolution halor ka inner line permit but yaka Khasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill arajar khatpra haka dorbar kerpang ka ban salong haka arfsan but arpun rutarik ubnai risau. Haba keren shakilat pathai kubor hadian balawai ke jingyalang jongga executive committee u chief executive member ka KHADC uba HS Shila ulayaturu ba yakate ke resolution on pat shaulat khnang ba un penbena lani notify ba on pentrekam no yaka Bengal Eastern Frontier Regulation khat praspa nyufulai hauput usam jongga district council u CEM u ongru balada pentrekam yaka ILP bat kumju yaka Khasi Social Custom of Lineage kathan kan sayo yaka roy kapar bat ka shongsuk shongsngan namar kite ki an kila long lupa ki atiar ban khanglat iki babun ki jingma ki bala ban kata yaka imlang salang bat yaka jaj benriu shongga executive committee namangila tho chu chairman ngila poi ki jing tho chu chairman mene naga benta ka special session ka ban long haka arpusan bat ka arpun rutarik mentau benai naga benta south league bill ki bangani ra po ka council ka beningkong ka de halo ka bangila withdraw ka first but second amendment jong ka Khasi Social Custom of Lineage Act nanta ka bill jong ka 2015 but 2018 nanta ka we ga resolution naga benta ban urge governor ban notify yaga inaline permit pentrekam no nanta ba lai ka de na benta ka jing penbit penbiang yaki rules jong ka town committee na ka benta bangin la ban shimti yaga ban pentrekam yaga construction building by law jong ka district council pat ka ba saw ka de yaga bill jong kituki jong si Scotch subcommittee on traditional chief and headmen rules. The government ka pa even take action. The government from the bangi initiative bangi the government ya kan the memorandum jong ka HYC ka balong specific lor ka ILP ka pa sigi. But bangi check ilab ba ka district council ka don. Tang ka Goro Hills district council kam don namar ba repeal no ya ka during the British time hi. Dengan bakla kalau baki land holder tiki ki jamin ki to kaya fairment ka land system tendre ka Goro JT Hills ka biang Khasi Hills ka biang di mentah dekat ni ke jingwan juga di ka NRC bagi penan kam po Assam di mengikan riulak tu ke jing riu Khasi jongi kan riulak tu tiu bolong baklem rum tu saupulak kalau long ka jingma ka bakram ka pentai jongi but sekini juga jingja ke ban jamanta syarkai ba tingi pe ba sarkar India ka sarkar India ba state government hi possibly menta ki care wali itu ki saina sha na border ke Bangladesh kati ka infiltration jongki bantai te kamun nang tai fikir te nang ni kum nu phim care kam kalong painless ken fikir nang tai kada ka jing do jongki briu ki jaka jongki ke bab tip show pogi border area baka Bangladesh pikir te wat kila pengkenya mat di rules mga pe yang turu bompat don tu borderline bolong permanent kamu kila ban kikir kamu kalau menghaban yo ka jinga da ko biang ka ni bang le kamu kini ki south lak dan ka jing ma sino kin le ndika kalau jing ma na ka benta jugi ngi la sha ngi la priang itu tu minum la shu ban priang pi ma population jugi long berit palat kikwa ban out number yang kita kata kabut kalau long ka jing hat ma persya ka ni jai kan jing ta ni ga identity le jong yim la ban bu address fi